Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kawai kalong yeng jong uba Andreas Lamarai badu khun jong u uba Victor Jerwa kila keno bagas nong sarang bad katanat PHE kila thombor persya ye ka yeng ka sem jongki da ka bakhang dam no ye ka telong ban pento ja ka penthor ka ba bad ka pung dok kha ka bakiju im jakpo na ka kamri dok kha kat kum ga jingya tho jong kini ki arngut shikpa shikhun ka jingtan jubor jong kasnong sarang bat katanat PHE kalong ban pentrai kam ye ka scheme jal jivan mission ha kasnong sarang na ka benta ban penpoi ye ko bam di haman lekit leu ye kani ka jingjia kala pa perthai hadin magani ka long yeng kala jurep bat labru ba na ka tulong ka baki jutan sha ka penthor ka ba mat sha ka pungdo kha kala sha khang dam klem ka jing pentep bat ka jing pan jing bet naki kum kitrai jaka kani ka long yeng kala aipor ya katanat PHE hapo shitayo bakadai ban pensange no ka jingtan na kani ka tulong hanrei lum kumta kum ka yeng ka sem kim ban se ban penpra da ka bo đeo một xem là những sông xị các bà nghi là cái leng cái gì những số lại sự bẩn tay hay được cái nồi xị nó giàu mắt các bà uni urang bạch nong changi bé bẹt nong rum reng kat bat uni ii trong cả PHE Sling Division kilaya kilaya sdat jubor kilaya tan jubor ya kai ka ka balong ka tolong jong kene ka pung dok kha jangi ta kene ka pung dok kha jangi kala do yim yo so hot ni so tanat ba kiwara kene ka development po ka snong thau jangi henrei ke basong si pada kalong ba kin suwan kene no yau suja jangi kene kalong ke ka ba yimla ban priang ni kum ke ye kene ka pung dok kha kene ka kawai na ki source of income jangi ha ka ba da ka ba ai khwai da ka ba die ki dok kha ba mi nang ni ju yo ka mai si pho ten khat san dan ba ngi yo ar ko jaru ak si banai ke mata na du ba kila tan no ye kani ka kani ka pung dok kha ji ka dukut dan so ke kani ka kamai ka ji jangi rum ta kam dan so tangi ta hi na kalian jangang so ma ba ngabu ru kum kejing kerpat dan ba kini ka media ya kini ka senjuk jong kirang ba senong ba daga ba buram mo ba request ba pin sung ba ban pensai lem ya ni urang ba senong jengi ba udai wei na kai member jong ka senjuk jong ki ba la le don bor ini hadu kan de kini ka long ka wei na ki thambor ya ka hok long bre man bre jengi wei ru ya uni ii jong kom Sling Division PHE ha ka to ka sngi ha ka ba ngilai ban bo ye ka jing ujor ka jing persya jengi persya ye ka ni ka ka ba ki tan nang ni kum uri orang ba ha ka jing cha u dai ban kren ka ba sang tenat ban ban sange swa ban dai ban bet swa ban ye sai swa handrai u pa de ong ban ba balai ki ya persya kum ni kumut la da ja ba don jingjai ye ki body kene ko pihak ban bak kle te hang ni ngabu kum jing pensai si sendon yau ni ui jong ka PHE Sling Division ba ngi walangi dei kinong kendong ro ngi tip ya ka brom ka kor ka bangi persya e kono kono nadu pasdang ye kene ka ngi la lek ban persya ngi la lek chaw ye ngor ma sinong ba ro ma sinong sngap ngi la lek kulit ngi la lek PHE te kata ka jingja banong baladiya ye ki body kene ka inhab bak klik mengi tengah teng ong ba uni ui uhab ban pensya udai ban sai bat gijing sya tebat menta bade kane ka ka ba ula tan jubor halor ngi lalek ban persya kumangong iki nudu mene kane ka wei na ki main source of income jengi te menta ngi myo su kane ka kemut ukhaw hi jengi ula duna ngim don khaw su ban set udai ma ban bak klik kane ka pung kini iya ne don gijing sya ongru ya kide ki ba don kti ha ka ban wan thambor yangi ba ki dai ban siu no kane ka baluk san yangi bat ba
kidai ban weng no mardor yau tayu pai wa kila te jubor bat kini jing weng kadai ban long lag bum do po sitayo kidai ban weng te bat lada ja bakim wan ban weng te ngi na kalyang jong kayeng ngi min dalum ki bahiyeng asam ngim ban se ban lek hi ban lek lao no hi yau tayu pai kini ka kadai hi ka bami nang te na po jaga snong kalum kawa kadai jaga jong snong hi tang ba kumbalong sakini ki than jangi tip ngam tip sikwi ki jaka tamba sakini ki than jangi ki breu ki bodon ya ka penthor ka ba khamtam lele ka pung dok kha ki judon ka hok ki ju tuklar ya ka naga banta ka penthor naga banta ka pung dok kha ya ka ka bami wat naga jaka jong ki wairu te khamtam susuk kum mangi le hang ni lengba ka kot kesla lengba ki dokumen ki bangi la yo lengba urang ba snong hi kalong ba nhìn khang ya ka nang tei na po trai jong ulum snong pa nhìn penwan sene saka pung dok kha jongi te ngadon panong tang ita hi kum jing pensai yo ba kidon ki ba ong ba ka kami na jaka snong te kila ban le kat bamon ngi ngimbo ya ka jaka ngim kwa ba dong ya ka jaka ba ka jaka snong nre ngi kwa tang ya ka namar ba ka dei hileng ba urang ba snong ba la ay ngi ya ka ni ka ya kan ka skim JJM le mga nakajing thung jit jong ka snong naka step committee na jit yang ba do katri snong ban na thau pitang ban na pe ye ke lang ban al shaman na ke trieng ban ha ka ju por ba engineer yang ka PhD na po umroi subdivision ban ya pe ya ka tolong ban pe ya ke jaka ban ki ya ka pung ban tan ban jaka ban bu ya ka top haneng ban pendap ya ke top ban sam sesnong kat bah ka por ka baki wan tray nah bang ayo yo kontrak shwa nangila engineer lo wan yalam yo kontrak nga do rangkat hi bat sekretari bang lit pen ya kita ki jaka hangno bang la thau ngila biang ban le ya kana ka kam ngadep kedaulut nadong hadong hagapor bong le kontrak utrai borobar ngi adon lang bat ke executive committee tang hagapor ka ba hadin balada lut baro kontrak wan te pat ya kana ka na kana ka ka ba trade da ka klem project ka ba penne pensra ya ka tolong ka snong ka wan te yo ne upat ngadu ka ta ka sngi ka klem khot shu yangi sya ke executive committee ngam tip na no ka daw habang la le dawa na orang ba snong ru ulang ba snong le patiau ule kumbam patiau e sangane lalu bang lalai kumbaong mana khmat long bang lalai syaki pulin lalai ru syapi ichi ban peni ya ki kot kisla ke bang idon nre kita ro hadin ki wang kidawan te susu ram percam ni sya men swaki pelat ya kata gowe ka tolong ke barit sya madan bakan toy nre mentawa dia kata ka tolong barit ru kilatan lang sya kata ki jaka ban tan sesnong kana ka peni ba ka de ka jing na thambor nama bangilong ki baduk kibabi apa snong dikipen ba kilala thambor yang dengan sngoban kerpat sya ki yau i bolong engineer uba pada jong kam mroi subdivision baun pla markhmat abadan bat nga hakmat jong mano balik kedau kana kalan mano balik pen yau kontraktor bat no ulek normal banga ngadon nadu pasdang hadu bala nadet le ya kana kam kum nong pen nakalan jong kesnong malajit yang da ka executive committee mangahi bat barok ke executive don kharangut lajit